Ha ka 15 tarik u Lber, u Doloi ka Elaka Jowai u Bah Puramon Kynjing, lem bad u Pator, u Langdoh, ki Sangot, ki Wasan bad ki Phrakur Phrakmai, ki la ïamih khmat ka ïew ka syiem ban pyndep ïa ka kbai Muknor ha ka jaka ba don ki Muknor ha Ïawmusiang, Jowai. Kane ka dei ka jingleh niam ba nyngkong duh ban pynkhreh ïa ka Behdiengkhlam kaba la rakhe man u snem shuwa ban poi ka lehniam Thoh Langdoh. Ka lehniam kbai Muknor ka long ruh shi bynta ka jingkyrpad ha khmat ki blei ki syiem ba kin theh jingkyrkhu, kumjuh ruh shi bynta ban ai khubor sha ki paidbah ban sangeh noh ïa ki kam ki jam ba la khang da ka niam, khamtam ha ka jingïadei bad ka niam ïap. Ym shah shuh ban wanrah shyieng nabar tad haduh ban da pyndep ïa ka jinglehniam. Haba ïakren bad u Doloi ka Elaka Jowai u la ïathuh, ka jingwanrah ïa kane ka kbai Muknor ha Ïawmusiang ka don ïa ka nongrim namar ba ka dei ka ïew niam ba la seng da ka ri 12 Doloi ha ki por mynshuwa ba la lam khmat da ki Doloi. Mynshuwa ka ïew niam ka don ha Nongbah bad da ka jingpyrkhat ki ri 12 Doloi la pynkyrpang noh ïa kane ka ïew niam na Elaka Nangbah sha Elaka Jowai namar ba ka dei ka ïew ba long pdeng. U la ong ym tip la katno phew snem la sdang ka pyrkhat na ka bynta ban shna pynwandur ïa kane ka ïew, hynrei hapoh ka jingïalam ka Seiñ Raij Jowai, u Doloi bad CEM ha ki snem ba shadien ki la ïabuh kyrpang ïa kane ka jaka ha Ïawmusiang na ka bynta ban bit ban biang ki kam niam kam rukom, namar ka niam ka dei ka jingkyrkhu, ka jingburom, ka jingkheiñkor ïa kano kano ba la ïoh, dei ban pyni ka jingsngewnguh bad jingkheiñkor ban ïoh ïa ka jingkyrkhu. Kumba ha kane ka sngi la pyndep ïa ka kbai Muknor kaba dei ka jingsdang jong ka lehniam Behdiengkhlam, u la ïathuh. Ha ka taïew ban wan yn sa pyndep ïa ka lehniam Thoh Langdoh, bud sa ka niam Chad Thoh kaba dei na ka bynta ka rep ka riang shuwa ban pynhap ïa u symbai u rnai sha ki pynthor. Nangta poi biang ka kbai Muknor ha kane kajuh ka jaka bad la tip kum ka kbai Muknor Kñia Khang. Hadien kane poi sa ka Kñia Pyrkhat, nangta sa ka niam Kñia Eitnar lem bad ki soo sngi le ïaw ka jingpyndep niam Behdiengkhlam kaban sa kut haduh u bnai June 2025. Ki jaru a Kynrad, ka jrong ki kum ki adong ka met buk biang ñiaw ñiaw sa ñiaw sa. Haduh a Kynrad, ko kiang plik te te kwa jrong, kan pa ber ma ber ki. Dang dua, ko him yang kun krok mkren kan siang pa ber ma ber ki. Ïa u brei pyrkhuid, ïa uni jaka jong puta, ïa u man ïa u pyrkhuid man puta. Ïa u man ïa u wing tu hiar hal trar blai ka mukut ka mutin ka mupan ka mudun. Ïa u ïoh bichar ïoh kida. Na khmat ka dorbar ong piji blai. Ha khmat ka dorbar ong piji bru. U ïeng pynap ïeng pynsiaw ni pynset ni pynsi. Katte. U brei pyrkhuid ïa u ri u krok u krong u krok pa. Ïa u mai san siang pha brem au brem ki. Ïa u man pyrkhuid. Ki jaru a Kynrad ñiaw ne ka set ne ka su. Ha khmat jong pha Blai ïa. Na por Langdoh na por i Blai. Wa ïing jong Doloi, ïing jong Pator, ïing jong Langdoh. Wa ïing ki Sngot, ïing ki Maji, ki ïing ki Lia, ki Sia. Wa ïing ki Harna, wa ïing Malong. Wa ïing jong ki Kñi, jong ki Spah, ki Pyrkur, Pyrkmai. Wa ïing jong ki Bheh, jong ki Bsien, jong ka Raid, jong ki Shnong. Wa ïing ki nongpynlai kam, ki nongpynlai jam, ki kit ki ba. Neibynta ka niam, neibynta ka rukom, neibynta ka rusu, neibynta ka riti. Ïa Kynrad. Na ka pateng, ki Blai ki kit ki. Ïa u nguh, ïa u dem, ïa u par, ïa u dem. Ïa u mynta, tang ka nia ki tang pha ber pha bem ti, ju kong krok mtrem kset ku pai ka. Ïa u khaiñ ka nia ki tang ki, ïa u tu tia u ki jrong kno bla ïa u ki pa ki krau ki bot in sin ïa u. Ïa u khaiñ ïa ka wan jong mu jong ka dem jong ka pan ïa u. Ïa u sa, ki ki bla ki sin nang ki bot in sin ïa u tia u ki pa ïa u. Bacha. Hai. Ya, ya. Hello, hello. Ya. Da ap chnong da ap thaw. Ne ka step ne ka sngi. U ïeng ka kbai ïeng ka kyrha. Hajrong yong ka Mooknor Blai Ïaw. Kam u dei ïeng Doloi, kam u dei ïeng Langdoh. Kam u dei ïeng Pator, kam u dei ïeng ki Wasan, kam u dei ïeng ki Waheh, kam u dei ïeng ki Phrakur, kam u dei ïeng ki Phrakmai, kam u dei ïeng ki kñi, kam u dei ïeng ki kpa, kam u dei ïeng ki khon ka chnong, kam u dei ïeng ki khon ka raid. Te ha phi ki nongshong ïaw, ha phi ki nongshong hat. Te kam u da poi por, kam u da poi sumuid. Kam u da poi ka sngi, kam u da poi bnai. Wa pyndep ïa ka niam, wa pyndep ïa ka rukom. Te ïoh phi u ap, te ïoh phi u sñiaw. Ha phi ki nongshong ïaw, ha phi ki nongwan thied. Ha phi ki khon ka chnong, ha phi ki khon ka raid. Te wym hoi de u rah chieñ, napoh u ryngkaw, chabar ryngkaw. Nabar ryngkaw, chapoh ryngkaw. Katu wa da sdang ka niam, wa da sdang ka rukom. Hapoh ka chnong, hapoh ka raid. Te ïoh phi u ap, te ïoh phi u sñiaw. Ïa kane ka warta, ïa kane ka chula. Te ïoh ïeng phi u rah, ïoh ïeng phi u rong. Hadien u dep kba, hadien u dep kho. Ha ki snem ki wa wan. Te ïoh phi u rah kane ka warta, ïoh phi u rah kane ka chula. Chapoh i chnong, chapoh i thaw yong phi. Te ïoh man phi ku khreh, ïoh man phi tiar. Ïa yong i kam niam, yong i kam rukom. Hapoh ka chnong, hapoh ka raid. Te hoi iu! Hoi iu! Hoi iu! Ini chisien, ini arsien. Kam da ïeng ka kbai, kam da ïeng ka kyrha. Kam da ïeng ka pynap, kam da ïeng ka pynsñiaw. Hajrong yong ka Mooknor Blai Ïaw. Kam da ïeng Doloi, kam da ïeng Langdoh. Kam da ïeng Pator, kam da ïeng ki Wasan. Kam da ïeng ki Waheh. Kam da ïeng ki Phrakur, kam da ïeng ki Phrakmai. Kam da ïeng ki kñi, kam da ïeng ki kpa. Kam da ïeng ki khon ka chnong, kam da ïeng ki khon ka raid. Te ïoh phi u ap, te ïoh phi u sñiaw. Ha phi ki nongshong ïaw, ha phi ki nongshong hat. Ha phi ki khon ka chnong, ha phi ki khon ka raid. Te kam u da sdang ka niam, kam u da sdang ka rukom. Kam u da poi por, kam u da poi sumuid. Wa pyndep ïa ka niam, wa pyndep ïa ka rukom. Hapoh ka chnong, hapoh ka raid. Te um hoi de u pynpoi yong ka chieñ, um hoi de. Te na kong nang chap i nguh ïa U Blai u ïa lti i u poi ne ka sngi ba ïa i sdang ïa ka niam ka nyngkong yong ka Behdieñkhlam yong snem 2025. Em hi ni ha Mooknor Blai Ïaw. Ka thaw pyndep niam ka wai wan wan sdang ïa ka niam yong lang yong bi em kang u di e kbai e kyrhai ha ni ha Mooknor Blai Ïaw. Ka war ka jingpynsñiaw ïa ka sngi to wa da buh kyrpang ïa ka sngi hat ko man ka 9 tarik to ka sngi san sngi. Wa shisien snem buh ïa ka jingsñiaw burom ïa ka Bei Rymaw. Ha kani ka sngi pynman ïa ka jingpyndep niam ko ong i ka Thoh Langdoh. Ïa kani ka niam Thoh Langdoh to ar pyndep ïa ka haitai ha wa em u Blai Langdoh ha Khloo Langdoh. Ka jingpyndep ïa kani ka niam to na i bynta i nguh ïa ki blai ryngkaw ki blai samon. Ki wa i kyrkhu ïa ki khon ki riot ki paid ki phlang ïa u biang slap ïa u biang ka um ka wah ïa u rep i riang. I wa to i wa rep i riang ki hapoh i kper hapoh i prah. Da em leh ka jingkhang ka wa kam pyndep ïa ka thung sang haitai ha Langdoh. Ki paid ki phlang bu ïa ki u leh u rep u riang thung tep hapoh kper hapoh prah. Ram ta ka jingpynsñiaw ni ka sngi mang ka shi bynta ni bynta yong hakhmat yong ki blai u i kyrkhu ki. Kam ju leh shi bynta u i ni ka warta hakhmat ki bru ko khang i ki wam ki hukum ki wam pucha ka niam wa pyndep i u leh ni u pyndep kat u pyndep ka niam. Ko leh ntok ka jingkhang ko wa ha por sdang yong ka niam Behdieñkhlam naduh ni ka sngi. Da sdang ka kbai Mooknor da khang lut i waroh chok ki niam ki wa to wa ki niam ïap. Ki wa rah i ki chieñ ki chruh na bar ryngkaw shapoh ryngkaw. Ka jingwanrah ïa ka ding kmai Mooknor ha kane ka Blai Ïaw em ka nongrim. Kawa kane ka Ïaw Niam toh ka ïaw kawa saiñ wa dang da ki ri 12 Dolloi ha por wa ïa na chwa yong ki Dolloi. Dang em ki 12 Dolloi. Te ba ïa ka Ïaw Niam ka tre yong ka toh na Nangbah, ïa poh elaka Nangbah. Hynrei pyrkhat pyrdein hi yong kita ki ri 12 Dolloi wa pyrkhat ki kane toh ka ïaw ka pyrdi. Nangta daw da pynkyrpang ïa kane ka Ïaw Niam. Nangta na elaka Nangbah cha elaka Jowai. Hapoh kane ka ïaw em ka jingleh niam kiwa le pateng Dolloi em da ïoh ïoh. Kiwa ki jingleh niam toh ini em ka jingkñia Blai Ïaw. Em ka pastieh Blai Ïaw. Kiwa kini ngai i wa i jingpep yong ki mno ong nai daw nai bha nga dang mar pateng. Tang wa ïa ki srin niam hi kawa i ha kane ka por sñiaw suk iwa ïoh iwa na liang yong ki nongïalam yong ka Seiñ Raij Jowai, ki nongïalam yong Dolloi ma Comet Rymbai wa da khlad. Ka jingïalam yong ki, ym bai u CM yong ka Council ha katu ka por wa plan ïa ka pyrkhat ki u chna ïa kane ka ïaw. Da buh kyrpang kine thaw nei bynta wa biang kita ki kam niam kam rukom. Nei bha ka niam toh ku i jingkyrkhu, ka jingburom lane ka jingkheiñkor ïa iwan iwan wa da ïoh toh ka jingsñiawnguh. Iwan iwan wa kheiñkor ka jingsñiawnguh toh u ïoh ka jingkyrkhu. Iti daw ki kam yong kiwa pyrkhat ym tip kan wan phaw snem sdang ka pyrkhat ïa u chna kane ka ïaw. Wa da em lang chiruk wa kata ka bor, ngai wa kata ka bor ha kane ka por ki blai ki syiem wa e bor ki i ïa u ïa pynman ïa kane ka ïaw. Kawa e kyrkhu ïa waroh lang ki khon ki riot ki paid ki phlang, ka ri wa ka jaitbru, khamtam wa u ïa shu wanrah i nam burom yong ka dustur ka riti yong i ki bru Pnar kiwa em ka jingïatoh lang wa ki blai ki syiem, la hei khih hei khan, la hei purei puthi, la hei synshar khadar, khnang wa kata ka bor wa kdoh ka jingim yong ki bru lem bad pynap pynsñiaw i ha man la ki por ha khmat ki dor kane ka Ïaw Niam. Du kita ki ktien kwah i ïa pynap pynsñiaw. Na liang nga Dolloi kit bok kit rwiang o ïa waroh ki khon ki riot ki paid ki phlang wa ïa kreh lang. Ka jingkreh lang chirup wa i ngeit wa i kohnguh ïa ki wang ki hukum. E ka ïa ka jingsuk ka wa i kwah i ïoh ha man la ka jingim ka yong i. Kyrmen skhem wa ka jingthoh langdoh mynta snem u man ka jingthoh langdoh wa pyndep niam, ka ngeit bru ngeit blai, ka wa hadien yong ka niam da u ïoh chibun i dap i kot i klep step i bha i miet yong i rep i riang iwa toh thung tep i hapoh kper hapoh rsa. Khublei chibun, chi hajar nguh.